Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. रॉकी होने से कांग्रेस का चांस हो गया। रॉकी होने से कांग्रेस का चांस हो गया। Second. Khublei shibun ïa phi baroh ki paidbah ba peit khubor Antor News. Khubor Antor News u don mynta hangne ha khmat ïing jong Governor House na ki ïing Lad ban sakhi ïa kata ka jingshim smai jong ki 12 ngut ki myntri sorkar kiba dang mynta ka sngi ba dang form ïa ka sorkar ba thymmai ka MDA 2. Hangne ngi la ïohi la wan sakhi lang ruh da u Prime Minister jong ka ri India u Narendra Modi. Ba ngi ïohi hangne hadien ba u Prime Minister Narendra Modi u la dep rung shapoh, da ki spah ngut ki paidbah kim shym la ïoh shuh ban rung shapoh. Wat ki la don mynta ki jingshah khot shapoh, ki invitation ban shim bynta ha ka jingshim smai. Kumjuh ruh ngi hangne ki paidbah naduh na ka daw ba la kut ka por ba ki buh ba ka por ba kin rung shapoh ka dei shuwa ïa 11 baje, kan don ka jing checking ba kan hap bud katkum kata ka protocol ba ïa na ka national security. Te hangne ngi ïohi shibun ki paidbah kiba shu ïangkai shaba shu peit namar ki bor pulit jong jylla kin hap kohnguh ka jingpynïaid napoh Delhi katkum ki SPG. Te hangne da ngi ïohi ruh ba wat ki pulit ruh kin hap leh la ka jong ka kamram. Hynrei kaei kaba ngi dei ban ong mynta ka long ka jingjynjar u paidbah ba leit ba wan um shah ban ïaid ki kali bad wat ki kali kit nongpang ban ïaid ruh la kham jynjar namar ba hap ap hap khang ïa ka jingïaid lynti namar ka jingïada na kata ka siewsaid ba ki khot ïa u Prime Minister jong ngi jong ka ri India u Narendra Modi. Te hangne ngam tip haduh katne, haduh katno kane ka sorkar ba thymmai kaba la pynjynjar u paidbah mynta. Te kaei kaba jia ha kine ki 5 snem, hato kan dei ne em ka sorkar kaba trei bha, kaban ïarap ïa u paidbah? Hynrei ha kane ka sdang snem jong jingsdang jong ka sorkar ba thymmai u paidbah u la jynjar lypa. Lehse kane ka long ka dak ka shin ka lynti jong ka jingtynjuh ïa kane ka sorkar kaba hap ban mad ha ka jinglam jong u Conrad K Sangma. Bad kaei kaban jia lashai bad kumno kine ki 12 ngut ki minister bad u Conrad K Sangma u long nongïalam, u myntri rangbah jong jylla kin leh na ka bynta u paidbah. To ngi ïa phai khyndiat ïa ki dur ki dar, ngin pyni shaphang ka jingjynjar jong u paidbah uba wan ban rung hapoh ha ka jingshah khot shapoh, khamtam ki paidbah kiba leit ba wan kim ïoh lad shuh ban leit namar la shah khang ïa ki kali namar ban ai ka jingïada ïa u nongda jong ngi jong ka ri India uba dei u Narendra Modi. Khublei shibun, to ngin ïa phai khyndiat. Khlem u wan tu ki party. Raj Bhavan, tell them to go from down. Kamal, tell them to turn from there down, go to behind Raj Bhavan. Oh, dah perlu ba. Start, start tu gari na.